Poisi ka thong. Oi ngala ji khon na por bagane de sin ka basan. Tanga don tanggawe ka thong. Kata galong ba kasan hima sima kare ka kam khuj ka kam gantang. But ngangai skem ba lada nongbo nong thau. Ula tho shun kiblay kam dot jinge Punjab. Tanga krimen skem ba hakane ka kanti pementa ngan keren ye ke ba ki issue jong ki paj ba ki badaya ka jela ki badaya ka ri ki badaya ka judgment riu ki badaya ka constituency nga krimen skem ba ki paj ba kinsa jit yang kum nong mikmat joki na ka arpusan mosndam constituency Kita ki thong berikam ba berikam la pi chaji. kumbang alak dem tak nek don so benta ka banang kong golong nam takari namar haba yang ban mikmat ngadang sudah ban file ya nomination jonga menta kamun ngi haban smai haka kerteng jong constitution ban nga hab ban trei kar kum ka constitution kum bagalong ka ri India jongi ka don kam ya ka north east ka jongi namar ba ka north east jongi kan long ka gateway sha ka south east asia menshua ki onga ak is policy mata look is policy but nakamta jonga ngakwa banong ba it should be south policy ladangi kwa ba ka jela miklia jongi kan kiu ni haban phai sa bangladesh namta khai ka pateng ni don shibon ki kat khai ka kashwa para ka bakli ka cherakau ka borsara ka beltoli ka dauki handai kine ki jaka baro ka surak ka jingsni jongki galong la palat teladangi kwa ban kentiu ya kayo ka kot lamba ka foreign exchange ka bangiyo lamba ka export ka jelaru kayo jumentoy kariru kayo jumentoy ladangi kwa ba kari kan long kari ka bakhlain idon kambat pengklain ya ka export idai kambat pengklain ya khai pateng habapai sa ka jela ni don ka jinge ka bakrau ba san faus ne menta habiyade baru porusam habiyade baru porusam la de penmi to kokot me clear boundary based on North Eastern Recognition Act namar ngi de ba suthusai bangiem la ban light na ka constitutional boundary habiyade ba ka jai ben riu kaktin khasi kadang sakut kabar ngimla ban klet bangla penmi hiro da kakot bala don kam ban penbej ya kar kon speldak hak tin khasi ya ka bang ai khublei yo ba George lengdo MLA jong ka umroi bala ra ya kene issue hapo ga ying darbar tho an halor ka to kot ka bang ala penmi kabalai kabasau namta constituency hamos ram ngidon bon kijinge toki surok kilenti kesengking ke kawang anom kren nomor babalai keladon lupa hapo ke 7 schedule nomor hapo ke 7 schedule kila kren ki ai ki benta ki ba ke sarkar jela ka haban le hanrei ngidon kam ya ki jaka pule puthi ki babiang hadu menta ngidon ya ke college ke batang ka arts ngidon kam bandon ya ke science ngidon kam bandon kam ya ke commerce kata ka dong ka jingdon kam ya nomor lamba ka jina jing start ngila ban weng ya ka jing e klem ka jina jing start ngimla ban sanjor thumai ya ka perkhat perdain tengah kwa ba ka export point hapo rengku ka ba syam om syam la pentai ka menta ngakwa ban pentikna ba kane ka jaka export point ban penkiu ya ka kamai ka gaji jong ka mau sendam konstitusi ka de ban pli